Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Tuyaj nang nang tay kala khlem hani nala ka kala sutut na kas na la drong yu kasurok kimdon kinala kita Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Ki pat ba jong ka dong riwar ringkat ka senjuk kinong senshar shnong san shnong manat area ki bakan thop ya ka shnong mau bidong pindan nindo pindan solang manat bat lo mau ba. Sa shisin pat kilami syakmat bandawa na ka sorkar bagari ban siang rong no ya ka surak pot jaun mau bidong kabadon kumasan kilometer kabaki pat ba kane kadong kathan kila angnut laslam bat kila judawa na kapor syakapor na ka sorkar. Ha kani ka jingyalang kabalalong menta ka step jong ka katlay turik unaylur arhajar arpsaw hayo pindan nindo ki pat ba ringkat ka senjung da kawi kasur kila rai. Balada ka sorkar kam sngap bat kam siang rongno ya kani ka surok hapo jong uni usnem kaba u MLA ka thanru ulara ban pinsngo ya kani ka mad ha assembly. Na kaliang kipat ba jong kini ki sanchnong kin boycott no ya ka MDC election bat kin net turu sya secretariat haringkat kilamayong. Ka jingsniu palat ka surok kalawan ra jing bat ktaru ya ka yo ka kot jong kipat ba na ka benta ban pinpoy ya ki marep sya ki yo kihan bat hamau kerban. Kipat ba kani kathan ki mat jeng shibun khamtam ha ka porslap ha ka babun sin ki kali jongki ki sakut no tang shilenti bat ka ba khams ngosen shu kalong yi ki bapang ba chitam bat kilong kmi ba armen ha ka ba ka judan ki jingja ba sngosi ba ki khulung ba dangkha bat ki long kmi ba armet ki khat no tang shiteng nenti shaban poi shaki jaka sumar kum hamau kerwan kum bayathu daki riurang ba bat ki long kmi. Kumta na kaliang kipat ba na do kilong kmi kinong nya akali kinong ram bat ka senjung kibu ka jingkentu ka bajur ya ka sorkar bakan sngosen elem ya kipat ba kani ka dong kathan ki babun ki ditang ki kup shiliang sam shiliang ban siang rong no ya kani ka surok nang bakan nong ka jingmentoy bat ka jingker khu shisha ya kipat ba kani ka dong kathan nakaway ka por ipun pau nakaway ka por sa kaway ka por ya kane namar kumba ngayo ha kine kisnem lane ki por ki bala legno nilayo bena bao kata kaskim kasurok nang ta kan wan sene kan wan sata kan le sata ngila bena ngilo ya kita ki ong kitar ngen buno ban patre ngrei kendit ki toru ki sujano ngimtip ki rasai namar kata ngikum upaj ba jong kadong kathanyi mi na kapor sa kapor bangisius ir yo bakane ka ba u di posisip ula kular bat ula penrung yo balik se kaneru kan saja no tengi umpat ba kemut ngisius ir nakataka daw ngiyami nakapor sa kapor ban kerpajur ya kasorkar bakan om tok anum laler kanum penja ya kane kabalade penrung rei ai bakane ka department kanda pentri kam hok kumbau di posisip ula ong balade penrung ka namar kata te ngaong sakumne lada jia bakane kanja om day lane kampen tregam kumba kalakular ngatrai ni kum upaj ba jong kadong katany ngen om tang bangin su boykot yakine ki eleksyon banwan nila aru banyami ruwat assembly banra ramayong pipendur nam ba dera pipendur ya kata mut ngingi hable kumta om bangitang su boykot ya ka eleksyon MDC ne eleksyon MLS ne banwan ne barwat banra ru assembly bangin ya lek banyara lamayong namar na kapor misayo iba kasutok tinimbar se mangiru ngi hable da kata karkom kabangiru ngi hable teng nang ba kaneka kam kajungi kanda urlong tengangam da buntin re ngasuong tangkum ta ngin yapet ngin kerpat ka sorkar bangen ap khmi lenti bakan pentrei no kham kloy kane nang ba mangikum kadong kathan ngin nom matsu ya ka bakum kane ka jing wat ki kali tuyaj nang nang tai kala khlem hani nala ka kala sutut na kas na la drong yu ka surok kimdon kinala
kita tengi macibun ni nom laban jer ki kentei ki long kemi hakabai ki mut ban lekha khnlong tang supaya halanti marstan lanti la su khala ka khala ne la su sitom no laban yap ki khuna po ro daina kata kadau bangi kum kiri orang ba jong kadong kathan om tang kirung orang ba handrai baro mio ingi mat ya ki bakum kita ki dengan terpajur bak sorkar kanom thoksu ndre kanda pentrikam ya kane ka ba udawa UMLE la dawa lem na ka bantai jongi bat mangiru ngin ap khmi lenti ya kata uruk jongi kan culong kumne se kumne kan chong haka rai jongi ki pajba kumbang ila maham bat hakane ka balalek omba ngila pendep bat penurlong ya kata kajing temu kajongi kabangi don ban le henry ngila ai kum kajing maham balada ka sorkar kam ai ya karong jongi hangne ngihaban boykot ru ya ke eleksyon kan poi kapor ni kan poi kapor bat menta ngasih ban ong bakane kalade yang ibangin penurlong lo balada ka sorkar kam yo singeu sa hakan nika kenti ka bamenta yo bakini ki arteli ki polling ka manat polling bat ka mau bidang polling kan poi ka por bat ngin sa simno iya karai bangin pentelino hakan nika election MDC iya kabot kane kade ka jing kerpat jong ikum ki pajba jong kane kadang bat kathan bakat sorkar kade ban singeu bat kan pediang ya kane kajing don kam jongi ki pajba kane ka step ka bamenta ngasnyo ban ai kublei ya phibaro kum ki longpa ki longkmi jong ka dong ka than san snong te kane ka long kapor ka ba koridor hapdeng jongi kum kinong sang snong leng ba jong kane ka area namar ni isibun ki jing leng ba kane ka surok la ikum ba bangi pet kum kinong sang snong ni kum ki longkmi jong kini jong galong kami jong kini kalong san sunong ya kini kijing ya kini kasurok imat baka sorkar kala ino serak ya ka te kumbangila enpau ini irang ba hakini kipor MP ngila daw ngila kren kumto lang bakan ka ipelagi ya kato ka benta te hakini kaporo nisngeo ban kerpat jur ya pi ba pin sngo ba ban pen urlong ya kini ka benta kumba piru pilawan hakane hi kathan ka jongi ya ka ban te ru ka sekolah hapdeng jongi na ka benta kan ni karong te hakane ka por ka benta na liang jongi kum kilong kemi ni ra kerpat jur ya phi ba fin sno ba ban le kloi no dei ban su buteng dei ban su yosneo tang ya kala namar tip kala kan long kumno namar bun hakane kisni kala ka long ka basniu te ai ba ka jing thmu ka jongi leng ba ka ni kala jong phi na po ka central leng baka assembly ba pilia kren ba ti video tingi kermen ba kato ka jing themu ka jing lek jong phi ni kermen ba kan dalong ka jing kemen na ka benta jongi tingas ne ban hakane ka por na liang jongi kum kilong kemi ba pin sno ba ban le no wood le kloi na mar hamtam haki ba pang ki ba sitom hamtam ki long kemi ki badan hapdeng ka jing armet ha ba ki song ya kene ka suro ka jongi bun ka bu jing ma bat bu jing ya kilong kemi ki ba armet bun ki kemi ki sitom kham tam le ikhunlung ban po ka kemi bun sin ki du no ya ka jing im ka jong ki namar ka jing snu than kane ka surok ka pen sitom ya ki khunlung ban po ka kemi kilalong ka bala ni ka pajur ya ka sarkar ba kan so ba ban sim khia ya kane ba dei ban su ya kren kai war hapo jo ka parliament ru hapo ka assembly ru hendrei ai ba ka jing kren kan da pen seiso ya ka jing thmu ba ka jing angnut ka jongi nga support ka jing kren jong ini irang ba balada ka sarkar kan sim khia ya ada kam sim khia ya kane ka benta de kane ka jing thmu ka jongi kan urlong sisa na ka benta jong kini ki arteli ki polling station ki bana po ka kane ka thain ka dong ka thain ka jongi te gumta ngira kerpat jur ya phi kum ka sarkar ba dei ban subuteng lani dei ban sukren tang ban pen nyu tang kala lani haki social media haki mobile phone ndai ai ba ka to ka jing kren ka jong phi ka jing perkhat khia ka jong phi ai khub lai ya phi ba phila sim khia ban ya kren na ka phang ka jongi dengan kermen ba kan urlong sisa
na ka banta kan ka jing angnut ka jengi kan kan surok kakta kayo kakot ka jengi na marngi sane ngi long tang kibriu kiba im tang ka bela ka kitnong te namar kata kadon kam ya ka sorkar bahkan ya sim kalem ban ya raplem yangi ban bu do ka men sim ka jing kum kibriu kiba ublai ulat hau te Gidon kam bandon ka mensim ka badap da ka jing para mensim para dok para senam ya ka bablay ulat hau ka pang nakabenta jongi tin namar kata ga ngada bu Ahmad Jongpi kum ka sorkar ba pin sobha ban pin ko ngulem ban priang lem ban sneu lem ban bu ka jing du na benta jongi kido kisuk kibriu ki kupchuliang ki sem sliang kibriu ki bamat ya ki jing jar leng ba jong kene ka dong ka than ka jongi ni kumu wei u kun samla jong ni ka dong ka than bar ka ju opor kumu nong yalam jong seng balang presiden jong ka seng FPGP Southwest ka Hill district ma nakaliang jongi kum ki nong song snong na ni ka dong ka than ka jongi rengkat ki nong yalam snong ki riurang ba iba ngila angnut ya kini surok kum baju keren man kapor baka surok kadai ka budlum jong ka yok ka kot jong ka ri baka jaj benriu ka dong ka than hare ka bangi pai kini ka surok ka jongi ngi bala isra ya ka undon bapet hare ngi ai kublai ru sibenta na ka benta jong lokal MLA jongi jong ka Mokrowat constituency bala keren hapo ka dorbar senrai ka bamen hagani ka bangi yoi lengba ki media ba i la kren phang jong ni ka surok ka jongi ngi so ban ai kublai sibun ya i ban nagaliang jongi kum ka dong ka than kum bala kren kini gi nong yalam ki basya khmat lada kani ka surok kam urlong ha kini hapo jong snem momenta nakaliang jong ka dong ka than ka jongi kila simbangin boycott no kini election ki ban sawan te nakaliang jong ngi kum ki nong chong snong jong ne ka dong ka than nginom ya kren kita ke jing namar ma haba ka surok kalong kum ni ke jing ka bang nginom la ban batai nakaliang jongi hendrai ngi akan du mit labat singi hakayat kayang ka jongi la kalong ki kali kamai ban kiru pajba namar kata kani ka sorkar ka bangi joyo iru man ka por bagani ka sorkar ka jongi da ka baburom kani sorkar jelam khaya jongi MDA tu ka ba lada don ke jing yaki hang taka kampai keman ngim kuat bagani ka dong ka than ka jongi kan mi hadu kata ka hatau put bangin don kata ka jing yaki ka ba pipin sapai keman hari pai kemat lem menta hapor ka bangi ngidang don kam daga jing jai bangi don kam bagani ka surok ka jongi haga we ga singi kan lalong di sisa ka jing mentoi ni kamta jong ki babun ki balang tinga kermen ba nakaliang jong kinong yalam ki jongi Chief Minister, Deputy Chief Minister, kin pej lem yang ni ke surok ka jongi ka bakum ki pajba nong chong snong ngila angnut la ka tukat ni snem ka bangi angnut si sia ni surok tinga kermen ba phi lengba gini ki lat pathai kubor ki bangi don ban pen sngewa phi sem yaki pediang yaki bagini ke jingker pat ka jongi kan urlo